ki kren ba ki ïalam ïa u paidbah sha madan. Na ka bynta jong ki ngi ong ka Voice of the People Party, kynmaw, ngi la ong naduh ba sdang ba kam dei ka party kaba shu mih tang ban ïakhun election. Hynrei dei ka party kaba la ong naduh ba sdang ba ngin don syndah syndah bad u paidbah. Ba ngi la ong ruh ba ha kano kano por ba u paidbah u donkam ïa ngi, ka Voice of the People Party kan don syndah syndah bad u paidbah. Bad paidbah, haba ngi rah ïa ki mat ki jura ki jong ngi ban kren bad ka sorkar, ban kren bad ha ka dorbar, ha ïing dorbar thaw aiñ, haba kim sngap, ngi hap ban leit sha u paidbah. Namar ba dei u paidbah uba jied ïa ngi. Dei u paidbah uba jied ïa ngi. Bad kaba sngewsih samrkhie ka long ba une u dei u rangbah uba kren, u MLA ba la rem noh nangtei napoh Mylliem constituency. Une uba la rem nangtei napoh Mylliem constituency. Paidbah, mynshuwa u dei uba ïakhih beit tang hapoh surok. Mo, uba ïalam ïa ki paidbah hapoh surok. Mawlai, un don ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ngi la dep ïalam teng, ngi la dep long nongmuna na ka bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei lyngba kane ka election 2023. O, ngin nang trei shitom, ngin nang ïaineh bad ka Voice of the People Party. Namar shibun kiei kiei ngin nang hap ban ïaid shakhmat. Bad nga ong, nga pynkynmaw ïa ki nongkren, haba ki leit ban ïakynduh ïa i Bah Ardent, ki longkmie ki ong ïa i Bah Ardent kumne, ki ong, Bah, lada ngim ïoh ei ei mynta 5 snem ruh, ym lei lei, ym lei lei. Namar balei? Ki ong, ngi tip ïa ka jingthmu kaba bha ka jong phi, namar phi don ïa ka jingthmu ban ai ïa ka lawei kaba shngaiñ na bynta ki khun ki jong nga bad ki jong phi. Paidbah, nga ngeit skhem ba u nong Mawlai ruh un ym pher, un ym pher na kita ki nongkren, ki longkmie kiba hapoh Nongkren. Phi la ïohi paidbah, kine kiwei pat ki kyrtong, mo, nga sngew ba kat kata ka kyrtong kaba la rai ban ïakhun ban long MP ha kawei na ki statement jong kata ka kyrtong jong ka NPP, mo, ha kawei na ki statement i ong kumno, da kaba burom i ong kumne, i ong ngan da dei, ngan da la long ka MP, i ong ngan ïarap shuwa ïa kita kiba la jied ïa nga. Kiba kum kita paidbah, mo, kiba kum kita. Hato lada dei mano mano ruh sien ba la long MP paidbah, kim dei ki MP tang jong kita kiba la jied. Hynrei ki dei ki MP jong ka Shillong Parliamentary Seat baroh kawei. Hynrei kita pat kiba wan pan jingkyrshan naduh ba sdang ki la ïathuh lypa ïa ka rukom treikam ka jong ki. Ka rukom treikam kaba peit shiliang khmat, kaba pyrkhat tang ïa kita kiba kyrshan ïa ki. Namar kata daw nga ong phai ki khmat ka jong ki sha ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka la pynbna ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ka thma pyrshah ïa ka jingñiew shiliang khmat, ka thma pyrshah ïa ka jingpeitpoh bad ka jingleh beiñ. Paidbah, kata ka dei ka Voice of the People Party. Bad ngeit skhem ngin ïatrei lang bad ka Voice of the People Party. Hynrei ngi donkam ban khlieh pat ïa ka nam bad ka burom jong kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Kaei kaba nga kwah ban buh khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta paidbah, ka dei ka jinghikai kaba kum ka jaitbynriew. Ngim dei ban long kita kiba pyrkhat tang ïa lade shimet. Ngim dei ban long selfish kum ka jaitbynriew. Kane kam dei hapoh ka jinglong ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Kum ka jaitbynriew, kum u Khasi mynshuwa, ngim dei ka jaitbynriew kaba pyrkhat tang ïa lade shimet, tang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, lane tang ïa kita kiba hajan ka jong ngi. Ngi dei ka jaitbynriew kaba ïohi jngai, kaba pyrkhat ïa ka lawei jong ki ban sa wan hadien jong nga bad jong phi. Bad kane ka por kaba mynta paidbah, ka dawa ïa nga bad ïa phi ba ngin khlieh pat ïa kata ka jinglong kaba kum kata. Ngim lei lei, ngin klet ïa ka malade, ngin klet ïa ka mynta, hynrei ngin pynthikna ïa katai ka ban sa wan ka 30, ka 40 bad ka 50 snem. Kaei ngin ai, kaei ngin aiti ïa kine ki longdien ki jong nga bad ki jong phi? Paidbah, nga shu pynkynmaw ïa kane kawei kaba don na ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi leit shapoh Sohra, ngi leit shapoh Sohra, ngi tip ka Sohra ka dei ka shnong kaba heh slap tam ha ka pyrthei baroh kawei. O, ngi tip ïa u Lakbah Sohra uba lah ban wanrah shibun ki jingpynjot ha ka jingïaid lynti jong u Lakbah Sohra. Bad shathem jong ka shnong Sohra ki don ki shnong hapoh ki them War shapoh. Paidbah, hyndai mynshuwa katba ki tei ki jingkieng ban kam ïa ki wahduid, ynda wan u Lakbah Sohra ki jingkieng kim ju sah. Shah rat, rat beit ki jingkieng. Man la u snem hap shna jingkieng. Hynrei ka jingstad jong u mynbarim u jong ngi, u dei u engineer, u dei u architect. Phin sngewphylla, ym don ha ka pyrthei baroh kawei ka jingstad jong u Khasi jong ngi ban wan ban shna ban wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong u ban shna ïa kata ka jingkieng kaba ngi paidbah ka pyrthei baroh kawei ka wan ban peit ba kita ki dei ki jingkieng jri. Ki jingkieng jri kiba don hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki dei ki jingkieng jri paidbah. Wan u lap bah lap san kam lah ban pynkhih haduh katta ka jingskhem jong kine ki jingkieng jri. Hynrei paidbah ban shna ïa kine ki jingkieng jri ka shim por 25, 30 snem. 25, 30 snem ka shim por ban shna ïa kawei ka jingkieng jri. Ba wat uta uba shna, ba wat uta uba shna bun sien um ju ïoh ban pyndonkam ïa ka. Hynrei u shna, u shna namar balei? Namar u pyrkhat ym ïa lade. Um long selfish. U tip ba u lah ban ym ïoh ban pyndonkam ïa kata ka jingkieng. Hynrei u shna namar balei? U pyrkhat ïa ki longdien ki mandien ki jong u ba ki kin ïoh nong na kata ka jingshna ka jong u. Paidbah nga dawa na ka bynta jong phi ha ka por kaba mynta ba ai ngin sa shisien pat ngin khlieh ïa kane ka jinglong ka jong ngi kaba ngi pyrkhat ym ïa lade shimet. Ym ïa ka mynta, hynrei ngin pyrkhat ïa ka ban sa wan ka lawei kaba kumno ngin ai ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Hooid ngam da don than hangne por, ngan ai pat ïa ka por ïa i kyrtong jong ngi Dr. Ricky AJ Syngkon. Hynrei nga ngeit skhem paidbah katne phi la wan ïaineh bad ka Voice of the People Party. Tylli lang paidbah ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Nga ju ong ïa kane kawei ba ka MP election paidbah kynmaw kan ym wanrah ïa ka jingkylla ka sorkar ha kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Kan ym wanrah namar kane kam dei ka MLA election. Hynrei nga ong ka MP election kan dei ka first indicator. Mo, ka first indicator na ka bynta ka jylla ka jong ngi ban ong ba kiei kiei kiba bha ki ap ha khmat jong ngi. Ka jingkylla kan wan ha ka jylla ka jong ngi. Bad ngin ïohi ba u paidbah kylleng ka ri u la phai khmat sha ka Voice of the People Party. Wan ka election MP mynta ngin pynjop don burom ïa u kyrtong jong ngi. Wan ka election MDC ngin pynshong ïa u prah hapoh District Council. Wan ka election MLA paidbah kata dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Mano ba ong ba ym lah? Oh, don ki ong ki seng trai ri ki kut tang ha Khanapara. La ïohsngew hapoh Mawlai lyngba kita ki seng kiba sngew ïa lade ba ki seng ki la kylla long ki National Party. Kiba ki shong tang 5 snem 6 snem ki la kamai spah haduh ba la ima ka spah ka jong ki. Naduh ka party kaba riewspah, naduh kita ki MLA kiba riewspah. Oh, sngewphylla ka jylla kaba duk tam paidbah. See the contrast, no? Ka jingïapher. Ka jylla kaba duk tam. Kawei na ki jylla kiba duk tam hapoh ri India. Hynrei kaba sngewphylla paidbah, ngi ïoh pat u Chief Minister ba don ha top 10 na kiba riewspah tam hapoh ka ri India baroh kawei, no? Ka jylla kaba duk tam. Hynrei ngi ïoh ruh pat ïa u MP. Ngi la ïohi paidbah ha kine ki sngi kiba mynta. Ma u MP, uwei na ki MP kiba riewspah tam, uta ruh u rung hapoh ka top 10 paidbah. Phi lah ban mutdur kita ki shakri ka jong ngi ki dei kiba riewspah tam hapoh India. Katba ma nga bad ma phi bad ka jylla baroh kawei ka dei ka jylla kaba duk tam paidbah. Ka daw ba ka dei kaei? Ka dei ka bamsap, ka bampong kaba la jlei hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ka Voice of the People Party ka mih ban rat tyngkhong ïa ka bamsap ka bampong, ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Namar dei tang kane ka lynti kaban long ka jingkyrmen na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad ngeit skhem ruh ne ka lynti kaba mynta, ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Tylli lang ngin khlieh pat ïa kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Lada kiwei ki ong, lada kiwei ki ong kine ki party trai ri ki kut tang Khanapara paidbah. Nga ong ryngkat lem bad phi ne por kaba mynta, lada u paidbah jong ka jylla u kyrshan tylli ïa ka Voice of the People Party, ngi ong nangne shakhmat, lada kita ki ong ki party trai ri ki kut tang Khanapara, hynrei ngi ngin ong ryngkat lem bad phi paidbah, ngin pynkut noh ïa kita ki party ri thor tang ha Khanapara. Ngin ym ailad shuh ba kin wan ha kane ka jylla ka jong nga ka jong phi, ba kin synshar, ba kin pynïaid ïa ka kam ïing ka kam sem ka jong nga ka jong phi. Balei ngim lah? Ka Voice of the People Party kam ju pdiang ïa ka kyntien bym lah. Kam don hapoh ka dictionary jong ka Voice of the People Party. Namar ngi ngeit ha ka bor ka jong phi paidbah, ym don kaei kaei ka bym lah lada u paidbah u kwah. Lada u paidbah u kwah ban wanrah ïa ka jingkylla, ym don mano mano ba lah ban khang. Nga sngewkwah ban wanrah paidbah namar ka ong balei ym lah. Ngan ai ka nuksa lada phi leit shapoh South India, shapoh South India, khamtam hapoh Tamil Nadu, khamtam hapoh Tamil Nadu. Ka Congress, ka National Party, ka synshar tang naduh ba ka ïoh laitluid haduh ki 1960. Tang haduh ki 1960. Naduh ki 1960 ha Tamil Nadu, ki National Party kim shym la ïoh ban ïuh bad ban suh thied hangtei. Ki synshar beit kita ki party trai ri nangtei napoh Tamil Nadu. Lada ma ki ki lah, balei ma ngi ngim lah? Paidbah, ngi donkam ban ïatylli kum ka jaitbynriew hapoh jong ka shatri jong ka Voice of the People Party. Ngim dei ban bakla paidbah, ngim dei ban phai sha ka diang sha ka mon. Ngi la ïohi ïa ki political party. Nga ong kum ki paidbah Nongmawlai kiba stad, ai ngin hikai lang ïa kiwei ban ong da pule ïa ka history jong kiwei pat ki political party. Kaei kaba ki la leh ha ka jylla ka jong nga bad ka jong phi? Kaei kaba ki la pyni lyngba ki kam ki jong ki paidbah? Lada ngi peit ïa ka history jong kawei pa kawei ka political party hapoh ka jylla ka jong ngi, nga ong paidbah, ngi la donkam ban kyntait war ïa kita baroh. Bad nga ong hangne ha por ka mynta, phai ki khmat ki jong phi tang sha ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ryngkat lem bad phi u paidbah, ngin khlieh pat ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ngin pynlong ïa ka jylla ka jong ngi kawei na ki jylla kiba riewspah tam hapoh ka ri India baroh kawei. Balei ngim lah? U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Bad ngin ïa ïoh nonglang, ngin ïa ïoh nonglang. Ym kumba long mynta, ym kumba long mynta. Tang khyndiat ngut nga ju ong, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, ka ri Khasi ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei kaba sngewsih paidbah, uba ïoh ban dih na kata ka dud bad uba ïoh ban bam na kata ka um ngap kaba shngiam jong kane ka ri Khasi ka jong ngi, ki don tang khyndiat ngut. O, ki la sngaid, ki la plung kita kiba ïoh ban dih na kane ka dud bad kane ka um ngap kaba thiang. Hynrei ka por ka la dei paidbah, nga ong ba kane ka um ngap bad kane ka dud jong kaba long ka jingkyrkhu ka jong U Blei na ka bynta ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong phi, ka dei ba ma nga bad ma phi ngi dei ban ïa ïoh bynta lang. Ka Voice of the People Party kan pynthikna, kan pynthikna ba ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong nga bad ka jong phi, ka dei ka spah kaba ngi hap ban ïoh nonglang. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Paidbah, ngi pan ïa ka jingkyrshan kaba radbah ka jong phi ban ngeit skhem ka shnong Mawlai. Ka shnong Mawlai kan send, kumba ong sa shisien pat, a very strong message lyngba ka dei ka election MP kaba mynta. Lada i Dr. Ricky J Syngkon ngam don ka jingartatien, ngim kop bad ngim dei ban kop, hynrei ngi don ka jingngeit ba i Dr. Ricky A J Syngkon in ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Bad haba ïoh ïa ka jingjop kaba don burom paidbah, ka Mawlai kan dei kaban ai u nam tam uba bun tam na kiwei pat ki, na ki 36 tylli ki constituency kiba don hapoh u pud sam jong kane ka dong ka thaiñ ka jong nga bad ka jong phi. Tang ine i kyntien na ka liang ka jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun.